Haga jinga kai Saudi Pro League hapreng ka Al Riyadh Persia ka Al Shabab. Haba pai shagna ka jinga kai ka Al Shabab kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ka Al Riyadh da laila ka way. Haga jinga kai hapreng ka Al Qadisiyah Persia ka Al Weda. Haga nang jinga kai ka Al Qadisiyah kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim suk ka Al Weda da laila ka way. Badia gini gilai gol layo ban tiap ar gol. Dau purtas bat shigol layo ban tiap lengbau abo meyang. Hagawai pat kecing kai Saudi Pro League hapreng ka Al Red Persia ka Al Ittihad. Haba pai shang kecing kai ka Al Ittihad kabari ka Kynhun ya kai Benzema kala khur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim sok ya ka Al Red dalai la kawai. Baleng ba kecing job ka Al Ittihad kala yo ban ra alpa ya ka nam ladu jong ka Saudi Pro League menta ka samai. Bat gadairu ka sin ka bashpeu bagane ora ya ka nam ladu jong ka Saudi Pro League. Haga jinga kai Laliga hapreng ka Getafe Persia ka Athletic Club. Haga nang jinga kai ka Athletic Club kala khor ka nam job hadin bakalala ban pelim ya ka Getafe da Arlanat. Baleng ba nang jing job ka Athletic Club kadon haga kerdan ban yorong sya ka Champion League haga samoi ka banwan. Haga jinga kai hapreng ka Osasuna Persia ka Atletico Madrid. Haba pai sya nang jinga kai ka Osasuna kala khor ka nam job hadin bakalala ban pelim ya ka Atletico Madrid da Arlanat. Baleng ba kena jing job ka Osasuna kadang don jingkermen bani orong sya ka Europa Conference League ha ka samoi ka banwan. Kad ba ka Atletico Madrid kadang ne kerdan ka balai ha ka mi ekhain point. Hagwe bar ka jinglai kai La Liga hapreng ka Espanyol Persia ka Barcelona. Ha ka ne jinglai kai ha ka kela step baro artli ki Kynhun ki khaj khlemla bat pen khi jar. Badai ha ka kela mit kata ha ka minit ka basan peulai. Uyama loyo ban tiap ya ka gol ka banengkong na ka benta ka Barcelona. Bada shwa ban kot ka jinglai kai kata ka minit ka bakhentai peu plus san. Lopez loyo ban tiap ya ka gol ka baar na ka benta ka Barcelona. Badai gini ki ar gol la penlong ya ka Barcelona bagan khor ka nam job ha ka ne jinglai kai da Arlanot. Baleng bagan ka jing job ka Barcelona ka loyo ban ra lupa ya ka nam ladu jong ka La Liga menta ka samai bat ka ne ka deru ka sin ka baar peu pra baga Barcelona ka ni ora ya ka nam ladu jong ka La Liga.